Kani Kadai ke Batesi TV. Refresh with Nohprah Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kubli pi barok nampak ke Batesi TV pasai sin biang bat ngityang sebai pi shi Khubor hakimat ki Khubor nak kelingki benta jong ka Jylla. Hadin ka jing urlong ka surok ka bala ainam ha ka kerteng Sunbor Shulai Road. UMLA ka South Shillong ula lek benjurip saya artli ki surok ki berang shna menta bar ki bedairu ki ba bat jwat bha menshna na ka benta ban pinsuk ki pat ba jong ka shnong ha ka lek kawan. Ki artli ki surok ki de ki badan ha ka than dehobi khan. Kishipai Border Security Force jongka Sector Headquarter Juwai kila yo ban kem ya we ubrio na jan Anjali Petrol Pump Shillong. Uni ubrio lai thu ba udai nakari Bangladesh bat ba ka kerteng jong u kadi munna Islam ba arkos na kerta. UMLA barim jongka Mairang constituency uba bubul nas lingdo uba bat menta kumu menteri ke hima nongklau bat uba deiru hak jokapor u principal ke khat Nohprah College Mairang. Ulai thu ba unsalit ban IT no yakakot khendo jongka jaka ka bahe kumba hnyau spa lai fu Nohprah acres lani khandai point henrio san kilometer pelun ka ba ula penthiet yakipat ba ka saulat ka shnong ka bahap hamau tharashan constituency. Mission Director jongka Drug Reduction, Elimination and Action Mission uba Francis G. Karshiyeng. Ulalum ya kajing alang hakaba kinong penyat jongki Khatway Tili ki Rehabilitation Center Rilum Khasi Bacantia. Kuntop rui kinong penyat jongki South Tili Kishlem a jinghikai pentebit ki baran hanong ba Shillong, kata ka Directorate of Employment and Craftsman Training, ka Bosco Integrated Development Society, ka Meghalaya State Skill Development Society, bat ka Don Bosco Technical School. Mission Director jongka Drug Reduction, Elimination and Action Mission ya kabala tip lengkot rukum ka Dream uba Francis G. Karshiyeng ulai thu baki jing sumar jongka Rehabilitation Center ki badan hakaling ki benta jongka Jylla barok ka wei ki biang bha handrei ka don ka handrei ka ni ka jing don jongki ni Rehabilitation Center kadang duna shaba palat ban ajing sumar ki brio ki ba imkerni haka jing shate meraw how drugs. Ka General Council jongka United Democratic Party kelapin bena ya ka thup kerteng ka baningkong jongki kertong ki ban aireng hak election shaka ying dorbar thawan jongka Khasi Hills Autonomous District Council but shaka Jainti Hills Autonomous District Council ka ban salong house nam ar pusan ki kerteng malapin bena hak ni kesengi ban aireng yak election shaka KHEDC kilong khatmriungot but shiphawngot shaka GHEDC. Hadin ba kador ba shnong gladep an pensange yakawi ka project jongka Smart City Hapolo Nohprah bat ka ketem CRPF. Kinong yalam shnong ka penthor umkra golfling hakawat ka balai kila lek benjurip biang namar ka jingtieng ya ka jingshlei hapo ka shnong ka thau. Kani ka long hapo ka jingalam jong urang ba shnong uba Michael Heck rengkat uba Raymond Basiaumot bat kiwei ki urang ba jong ka shnong. Anwar ki shijur ki badai ka Jylla Manipur kila syakem no haki pulit jongka East Khasi Hills District. Hadin balabat iki haka jing talasi kali haka shnong pernai ka bahap hapok ka Mandadating Police Station haka khat artri Nohprah arhaca apusa. Ka Khasi Students Union kala penpaw ya ka jing persyak ka bajurpha hala ka jing menjur jongka Sarkar Jylla ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act arhaca apusa. Ka ba aibor ya ki investor ki banabar banthit jaka hapok ni Jylla Meghalaya. But ang ruba kani kaan kalong kumba kaya lat ikibor sinshar shnong kibor hima but what yak ikhtiar jongki Autonomous District Council balapun kubor daka krenit bahan riu jongkriti sinshar kari India. Haka jogapor kalau ong ba kani kalong ru kum ka jingpin ken yaka di Meghalaya Transfer of Land Regulation Act shia jakandai spa nyakwe. Ka kun Nohprah National Awakening Movement kalau ong bakalapin kre ya ka kunhun ka baklan menyakun hak election MDC shaka Khasi Hills Autonomous District Council ka bansalong house nam arhaja apusan ka kun Nohprah National Awakening Movement kalau ong ba kinong thap vote kin sa ai ya ka jing bishar ka bahok ya ki sengsan perthai ki bakwa ban pendu no ya ki District Council hak ni Jylla ka sunjuk nong sanchar shnong nong thliu area ka bakdup ya ki shnong ki bahap hapok ka than nong thliu kala maham ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bakam dei ban ko ngu ya ka jingdawa jong ka dong bangla so phe ban penhap no eki sha so yong constituency tang namar baki hap ha so yong CNRD block kinong yalam ka senjuk kilo ong ba ka bangla so phe ka dei tang ka dong jong ka shnong nong liput ka bahap ha East and West Khasi Hills District bat ka bahap ru ha po ka Mairang constituency tikitu kilong Khubor hakimat matasi kublai